Ban ong ïa ka kam khwai te uei bym sngewtynnat. La u Dkhar, u Phareng ne u Khasi ki sngewtynnat. Don kiba ong ka kam khwai ka dei ka sport. Don ruh kiba ong ba ka kam khwai ka dei ka tamasa. Hynrei ha une uba kren mynta pat u ong ka kam khwai ka dei ka kam thot ong thai. Bad mynta kane ka kam thot ong thai ka la kylla long pynban kum ka kynja competition lane ka kynja jingïathong kaba heh tam hapoh Khasi bad Jaiñtia. Don kiba jer ïa kane ka khwai competition kum ka kam u Soitan. Don ruh kiba ong ba ka dei ka jait jingïakhalai jong u Khristan. Hato ïa kane mano ba lah ban pynshongnia lane pynshongdor, hynrei haduh mynta ïa kane ka kam khwai competition lane ka kam ïathong khwai ym pat kheiñ ba ka dei ka kam khalai. Wow, kane ka fishing competition shisha ka khlem jied la ïa u tymmen ne u samla. Tang lah bna kan don ka fishing competition hangta. Ban ong ba baroh ki nongkhwai ki dang ïohthiah bha te em, ym thikna. Tad ynda ki la ïoh ïa ka pisa, bai rung hangta, la sdang biang ka bang ja. Tang la dei ka sngi 2 baje mynstep joit na ba thiah. Bad dei ban poi la kumno kumno sha ka pung ïakhwai, ka dei ban long hapoh ka 4 baje, khnang ba ngan ïoh ka jaka shong kaba biang ban ïoh bnoh syndon ïa ka dohkha kaba heh duh, khnang ban ïoh rah syndon ïa ka nam jop lak. Naduh dang shai phyrngap, baroh artylli ki kti la bat hi triang ïa u rongwiang. Ki kti ki dait bym lah shah, namar ban kwah noh ban poi kata ka por wei ar lai. Katba ka por kam pat dei, baroh ki nongkhwai ki la nang ïa ka wangkai. Ïa u khwai suda ba la pyndait siang sa shapoh um, plum shi plum, kum ka jingthew bad ka jingpraktis ban poi noh kawei ar lai. Tang mar la jan dei ka por ba la buh, baroh ki shkor ki la pynshah, ki khmat ki la pyneh. Ban ap sa tang ïa kata ka minit jong kawei ar lai, namar baroh ki ong ba ka por kaba donkam tam ka dei kata ka por kaban saiñiew ïa kawei ar lai ban sdang ïa ka khwai. Tang la jan dei artat ka second, baroh ïa u rongwiang shadien swiak, kyrbam hi trait. Ryngkat ki khmat kiba ïeh daw, ka rukom rah ïa u rongwiang ryngkat bad ka jingkyrbam kaba la ihun shisha, khamtam ïa kito ki riew tymmen kiba la tam ïa ka 70 snem. Tang mar ïa ong wei ar lai, ïohsngew sa tang ka jingsawa jong ki rongwiang, swiak swok swak swuk, plum plom plok plak pluk plok hapoh thwei. Kiba ïaboh ruh kito kiba la sahkut noh u khwai, shadien ha ka ñiut ruh kito kiba la sdang ban ïashri, ban sdang ban ïabitar, namar ba la bun palat ki nongkhwai ki la ïasoh kyrdot para nongkhwai. Ka jingïasdang ban ïakynjut ïa ki dohkha la ïohi shatei ki dohkha rit thlait lait lait, shane ki dohkha heh kung kung kung. Kito ki bym dait dohkha pat ki la sdang ban khohreh bad ïaid sharum shaneng Balei ïa u khwai jong nga ka dohkha kam treh? Ka jing-announce ka la ïaid shait shi shait ïa ka jingïoh jong ki briew ïa ki dohkha ha la ki kilo kilo bad ha la ka jingheh jingheh. Kiba la ïoh ïa ki dohkha heh bad kiba la bat ïa ka nombar nyngkong, ki kwah ban kut noh kyrkieh ka por. Katba kito ki bym pat dait dohkha pat ki nang pyrkhat, to ai ba ka por ka nang jlan shuwa. Shuwa ban sa pynkut noh ïa ka por, kiba bun ki la ïa ring tyrkhong, ki la ïa shri, ki la ïa kbaiñ ryngkat bad ki daw kumne kumtai ïa ka jingbym dait dohkha. Ka jingshongshit bad ka jingum jong ka dur khmat mynstep shuwa ban poi ha pung, ka jubab ka dei hangne ba kiba jop ki dei beit tang nombar 123. Na pdeng ki 2000, 3000 ngut. Kumta soit sha ïing ryngkat ki daw, sniewbok ka lait noh kaba heh. Bad ban da lah ban sei bad thew kilo ïa ka dohkha kaba don hapoh ka khlieh jong nga, khlem artatien uba jop. Thikna la dei ma nga. Next biang.